Kam dei ka jingkylla jong ka por kaban pynthymmai bad pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Ka dei ka jinglah ban pynkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Kin don shibun kiba kren pyrsah ïa phi. Buh shadien ïa kita. Ki nongshun kiba phi ïohi mynta kin jia noh shen. Ym don kiar leh kiban myntoi pyrsah ïa phi. Man la u thylliej uba kren pyrsah ïa phi, U Blei un pynrem. Kane ka dei ka por ka jong nga. Ka jingshisha ka long baroh na ngi ngi hap ban ïaid lyngba ki jingkylla. Ngim dei ban sngew lehraiñ ïa lade katba ngi dang don hapdeng ka lynti ban kynjoh sha ka thong. Ngim dei ban sngew lehraiñ ïa lade katba U Blei u dang phrang bad saiñdur ïa ka jingim ka jong phi ban kylla bad ban kiew shaphrang. Ai ba une u snem u wanrah ïa ki jingkylla ha ka jingim ka jong phi. Wat ai ki jingmlien kiba la dep kin long ki jingpynkiang ïa ka lawei ka jong phi. Kaei kaba pynïakhlad ïa ngi ka long ka jingkylla, ka jinglah ban kylla, ka mon ban mih shabar, ka jingkwah ban khie na madan bad sangeh ban bam ïa ki jakhlia. Lada ngi leh ïa kiei kiba ngi ngi ju mlien ban leh, ngin long barabor kumba ngi ngi ju long. Ngin bret noh shadien ïa kita. Wat ap ïa ka snem kaba thymmai ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Namar kam dei ka por kaban pynkylla, hynrei ka jingkylla ha ka jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Ka thma kaba shisha ka dei ha ka jabieng ka jong phi. Hangta ka don ka jingïakhun kaba jur. Phi thiah lang bad ka, phi ïaid lang bad ka, phi trei ki kam ki jam bad ka. Phim lah ban bam ki jingbam namar jong ka. Phi phuh samrkhie ïa khmat ki briew bad ym don ba tip haduh katno ka thma ka jur ha ka khlieh ka jong phi. Ka thma kam dei hangno ba phi don, hangno ka jaka sah kaba phi don. Kam dei ïa ki nongshun ki jong phi. Kam dei ïa kita kiba shet kylla ïa phi. Kam dei ïa kita ki nongthok, kita ki nongshukor. Kata kam dei ka madan thma. Sangeh ban pynneh ïa ki atiar ki jong phi, ïa kaei kaba ki briew ki kren. Namar kam dei kaei kaba ki kren ïa phi kaba ktah ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ka dei ka jingkren ka jong phi ïa lade kaba ap jingma ïa ka lawei ka jong phi. Phin ym shah rem namar ki briew ki kren pyrshah ïa phi. Phin shah rem ïa kaei kaba phi phi kren ïa lade. Kaei kaba nga kwah ban ong ha phi, ba phi lah ban ïoh ïa ki sngi ki snem kiba thymmai, hynrei kam mut ba phi long u briew ba thymmai lada phim don ki jingmut ki jingpyrkhat kiba thymmai. Phi lah ban ïoh ïa ka ïing kaba thymmai, hynrei kata kam pynlong ïa ka jingïeit kaba phi don ba kan long kaba thymmai. Nga ong ha phi ba phi lah ban ïoh ïa ki riam kiba thymmai, hynrei kata kam pynlong ïa phi u briew ba thymmai. Lada kine baroh ki pynthymmai ïa phi, nga sngewsih ban wanrah ïa ki khubor kiba lamler. Namar ka jingim kaba thymmai ka wan na ki jingmut ki jingpyrkhat kiba thymmai bad ka rukom peit ba thymmai ïa la ka jong ka jingim. Ngam lah ban jam sha ka lawei katba nga dang sah bad pyrkhat sngewsih ïa ki por kiba la dep. Ngam lah ban khung ïa ki sha kawei pat ka snem. Pynkylla ïa ki jaiñphong, pynkylla ïa ki jingrwai ba phi ju rwai, phi pynkylla ïa u number phone jong phi, phi pynkylla ïa ka jaka kaba phi sah, hynrei phim shym la pynkylla ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi.